Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Shillong, it's been too long. It's Ronan Keating and I am coming back to India finally. I will see you there at the Cherry Blossom Festival, November 19. The smile on your face lets me know that you need me. It's the way you make me feel. It's better than I've ever known. Ki nongïalam jong ka Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization South West Khasi Hills District ha ka 7 tarik u Naiwieng 2023 ki la leit ban ïakynduh ïa ki bor ba dei peit jong ka Meghalaya Rural Bank, Mawkyrwat Branch, ban pynsngew ïa ka jingeh kaba ki paidbah ka thaiñ ki ïakynduh. Ha ka jingïakren bad ka Branch Manager jong kane ka bank, ka seng hapoh ka jingïalam jong u President u samla Paul Thyrniang ka la kyrpad ban pynbun shuh shuh ïa ki nongtrei jong kane ka bank, khamtam eh ban pynkha shuh shuh ïa ki tnat treikam jong ka bank. Bad na ka liang jong ka Branch Manager ka la ïathuh ba kan sa pyntip ïa kane ka jingdawa sha ki bor ba halor jong ka bank. Na ka liang jong ki paidbah jong ka South West Khasi Hills District jong ngi, na ka por sha ka por, ki ïai ud, ki ïai nam ïa ngi kum ki seng bhalang halor jong ka jingeh ba ki paidbah jong ngi ki ïakynduh ha kaba ïadei ryngkat bad ka transaction lane ka jingthep lane ka jingsei pisa na kane ka bank, Meghalaya Rural Bank, Mawkyrwat Branch. Namar ka jinginterest jong ki paidbah ban ïatreikam lang bad kane ka bank ka la pynlong ïa ka shnat ïa kawei ba kan wanrah ïa jingeh ïa ki nongtrei namar ka jingbun palat jong paidbah. Bad khamtam ka la ktah shibun ïa u paidbah namar ki kam ki duk ki jong ki, kaba bun sien ki hap ban wan tylli khlem da ïoh ban sei pisa jong ki. Paidbah ki la ïa kyrpad ïa ngi, ïa ud ïa ngi ba ngin ïakren ei ei halor jong kane ka phang. Te na ka liang jong ngi kum ka seng ngi la ïakynduh ïa i branch manager jong kane ka bank, Rural Bank jong ngi hangne. Bad ngi la kyrpad ïa i ba in leh ei ei halor ka jingeh kaba ki paidbah ki ïakynduh. Kumba ngi ïohi mynta ki paidbah jong ngi ki don confident bha bad kane ka bank. Bad ka la i donkam haduh katta katta ban create ïa ki staff thymbun lane ban create da kiwei pat ki shnat treikam hapoh jong kane ka dong ka thaiñ jong ngi, hapoh jong kane ka district jong ngi. Namar katkum ka census data hapoh jong ka district jong ngi, ngi ba ka la cross sha ki 1 lak tam ei ei. Namar kata ka la i donkam ïa ngi ban create bun ki shnat treikam hapoh jong kane ka district jong ngi. Nga pynsngew ïa u paidbah jong ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Kumba ngi tip ba kane ka bank, kane ka Meghalaya Rural Bank, Mawkyrwat Branch ka long kawei ka shnat kaba ai ka jingshakri kaba paka bha na ka bynta ka dong ka thaiñ ka jong ngi shane. Khamtam eh ba hapoh jong kane ka bank, naduh u bieit haduh u stad u sngew don jingkyrmen bha ban wan hapoh jong kane ka bank namar ki nongtrei hapoh jong ka ruh kaba ngi lap haduh kine ki sngi ka long ba kiba bun hi ki Khasi. Hynrei ha kiwei kiwei pat kine ki tnat kum hapoh SBI, nangta kine kiwei kiwei, kiba bun ki nongtrei hapoh ki dei ki khlad jait. Te ka shem jingeh bha ïa ki paidbah jong ka dong ka thaiñ ka jong ngi, khamtam eh ki tymmen ki kro ki khynnah. Ka jingïohi bad ka jingwan ud jong ki paidbah jong kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi na bynta ka jingshem shitom ban wan ha kane ka, ban wan ban ha ka spot jong kane ka bank. Te na hadien ba haba ngi la wan ban ïakynduh ïa i shapoh, ngi dap da ka jingsngewkmen kaba khraw ba na ka liang jong i DM i la kular shai ha khmat jong ngi ba kin sa rah ïa kane ka khubor, kane ka khubor ba klik, ka mut chairman lane u MD ba dei peit, ba dei pynkhlieh ïa kane ka bank, ba kin sa ïaleh shitom na ka bynta ban pynïoh ïa kiwei pat ki shnat hapoh jong kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Ba khamtam eh ïa kaba da long kaba lah, kin sa nang pynïoh kaba kim ïa sngewthuh tang ban ïakren ruh. Te ngi da kyrpad Nangne, kum ka seng ka jong ngi ka HITO, ngi da kyrpad jur ïa kiba dei peit, ki bor kiba ha khlieh, ba kin sngewbha ban pynkloi ïa kane ka kam, khnang ba kan ym long shuh kumba long ha kine ki sngi kiba la leit, ba ki paidbah hangne ba ki hap ban wan ïeng lain tang ban shim token naduh 7 baje mynstep, bad ba haduh ba kin da ïoh ban rung shapoh, kan poi haduh ha ki 8, 9 baje mynmiet. Te na kine ki daw ka seng ka shim ïa ka jingkitkhlieh.